Kidur CCTV jang kawai kalong kami na indoor ki balaja rangai ha kapor ba kilet sa Meghalaya banong honeymoon. Kilapan pau perthei hadin katuk anisngi balalap ya kamet jang ulok uraja Raghuvanshi at kundai ha kawai kakshad kabajngai 8 kilometer na kajakasa jungki hasilong. Hakidur CCTV balala ayolum daka India Today TV la banyo I yakite ki arngut ba kilalet ceklang ha kanong ba silong ha kate ka video layo I ya kasonam kabalaja menta lakat lai singi balai kendu bat utanga jongka ringkat bagi kot penrung kerteng kabadon hakmat jongki kipulit jongka silong kidang persang banlum lang ya kite ki jingja ki bala penlong ya ki banja ha ka art play tarik unaitung da kani ka video na ka art play tarik unaitung kalongkum ka jing pentep bathamai kaman shua la pen I ka poster ka bapla ka badawai ka jing toket jong ka CBI shabar ka yingsa jong uraja ha indur kabala pen mi shu ya ka jing ya keno halor ka ka ba la jia shisha ikite ki arngut ha ka jing let bas ngeusi jong ki shachira punji ka poster ka don ka khubor ka bapan ngeusi kaman sim jong uraja ka karpat ika sarkar pedeng bat ka sarkar jilla ngam syam layam ngalasha peniap ai ba ka CBI kan toket Kadbay kamet yap jong uraja lawan ra no shaying ka jingwat ya ka sonam kadang yat shakman hakaba uhenmen jongka ulalet sa Meghalaya kini ki arngut kilaja rangai haka than cherapundi haka arpulai tere unaitung bat hadin kim syam lala ban yo ya ka jingya dei bat ki bahayeng ki bas ngukya kilalet sa silong enda ka jing persang wat jongki kalapau bakam long ka klem mentoy kilapan pai sa ki bor sin sa snong enda kilawan pai sa indur Kam hadin ki pulit kilalap ya kawai ka skotar bala aiwai kabala penon kam da kite ki arngun kabala tiak lingai kabala penmi ya ka jing suba jongki hadin ba kilawat penyak baha ya kite ki arngun ki he sarkar kilala banlap ha kabakut ya kamet jong uraja kabala puut hapok kawai ka kram